Ka jingpule na ka shithi baningkong uyo anes bakhuit kalanong kapasaw kad khod hen yo hadu shipo. Ko ba iid e to ngin ye iway ya iway pan na ba ka jingit kalong naw Blei pad ya uta uba iid la kha naw Blei pad u ithu ya u Blei uta ubam i ithu ya u Blei na ba Blei ulong ka jingit. Da kum ne u Blei ula pinpau yala ka jingit yangi ula pha yala khun ba marway shaka prathei pagindu bio jingim da u. Haga ne don ka jingin om ba ngila iid mangi yaw Blei Henry ma u ken ula iid yangi pan ula pha ila ukhun ban siu kuna na ka benta ki bob chungi ka ktien jong u try ka sam hinyo pu ar ka dukhad iway hadu saw bad hinyo hadu pra tu a ya ka bor bishar jome how usim ko Blei bad ya ka hok jome how khun sim ba un sin shar yaw pa jome da ka hok bad un bishar yaki baduk jome da ka jingle hok to ki lumba kin wan lam jingsuk yaki briu bad ki lum ren ya ka hok to usim un yada yaki baduk hapdeng upat ba un yarab yaki bakirdu bad un pendu ya kinong banbeng hakisni jung u ka hok kan roy bad ka jingsuk kan ne kat upnai un sin shar nadu ka duriaw hadu ka duriaw bad nadu ka wa hadu bakod ka perthei ka gospel kat kum o Marcos bukhut kilanong ka bahinriu kat khot lai pusaw hadu saw pusaw haba u Jisu ula hya na kaling ula yo i yaw ne upat ba babun bad ka do nu chung u kaladap da ka jingskong san e yaki namar ki i kum ki lang bron ki bam don nong sharai kum ta ula hika yaki bun ki e ke haba ka sngi kalas dang banno ki senran ki layawan shu bad ki laong kani ka long ka jaga kenja bad minta ka poru kalapalan to pha no yaki bad i kin matlen sha ki nong ba bad ki nong red ba markham ban thiet chin bam yala de ma phi ken ai jen bam yaki la ong u Jisu kila keli me kwa ba ngin le thiet ruti bad pendot arspa dinar pan ai bam yaki kat no tali ki hu phidon ba keli u Jisu khi lek pen haba kila tem kila ong santali ki hu ban artali ki dok ha Deu Jisu ula pha iki senran ban pinshong ya ki briu lenong ha uplang bajergam kumta kila ya shong ter shispa pat sanpho nangta u Jisu la shim iki santali ki hu bad ki artali ki dok ha ula khmiet shabneng ula aingu yaw Blei ula kdia ya ki hu bad ula ai halaki sanran pansam ha ki paitwa ula samru ha ki baro ya kita ki artali ki dokha baro kila bam haban dakdang ki senran kila lum khat arshang ki lingkhot lingkhai ki batam na ki hu bad ki dokha ki bala ya bam khu kila long san hajar ngon ki rangba ka gospel jong utrai